Medur ya kepertai bagi kar galong tang kitiari lek kai jong kiruspa. Medur ya da kejat ki peu kilometer. Kat bagi siem bat kiruspa ki syong da kar. Bat medur ba wei ubriu ba uyo iya ka jing nyaw siliang jong ka jing im bat ong hala dengan shna ya kar. Bawat uriu pai baru unla bantet. Kane ka dai ka story ba pela jong ka Henry Ford. Ubri ba sisin ba sya reject rkibeng sya thok bat pin klem. Kataru yang scam bat penkela ya kepertai barok kawai. Laka ya u Henry Ford hagalai peutrik Julai kat pra en rupulai ha Michigan USA. Kat bagi wegi kena ki lek kai upat tang syapang ki engine bat ki motor usngotonat pa. Ukpa ukwa yu ban long nongrep Henry Ford wang ka air ka ke badan bor. Ngan shna ka air ka kabaya lam ya ubriu syakmat. Kibriu ki ben ki engine mesin pul kai pi ya kapor. Henry pentebe ya kading hapok kadok no chungu. Hagar taba udap arpo prasnem o Henry usnai ke kar. Henry ki investor ki kentaj ya kecing terwa chungu. Kumta lami ke company banangkong chungu ka Detroit Automobile Company. Guess ke baja u fail. Usha kik shebar na ka company lejong. U Henry pai do not. Don besar kelam nang kerjan bat kelam don mano ban syanya ya u. Henry u ong yalade ban rem kadai kalat ban sedang sachisin. Da kambun shushu kicing start. U persyang biang sakawai ke company. Kataru fail. Kiwe ki ong ula klek ben kakot kubor kala to Henry Ford never succeed. Henry ki ne barok kim khang lat e kamon bajuat badan pok dono chungu. Kaddu asnem shejar kendai spalai u persyang biang sachisin. Open mi ka Ford Motor Company. Bat wat kataru u yasham bat kanong syun barat ba chungu. Ka Association of Licensed Automobile Manufacturer ke ALAM ka persyang ban khang yu kiong Ford kamla ban penmi ya kikar klem ka jingbit nangi u Henry u yalek bat ki hakakut haduk prasnem kibriu kiong yu ban kwit no ka bang ka kentaj ban ailon yu Henry kataru give up hadin kisnem ka jing sngosi jingting bat klem yo ka jingtia u Henry u job ya ka case kane ka jing job ka pli jingkang tang yu Henry ya barok kinong shna kali u Ford tang ba u job ya ka case Henry upin kala ya ka perthai. The Revolution Model T. Haus nam cijar kendai spa pra ka Ford ka penmi ya ka Model T ka karba pen kelaya ka pertai barok kawai balong affordable jam banyak ka kelan banyak iki surok basnew. Kibriu ki ya ka hadu kata ka Ford kamla ban shna stet yaki. Te Henry usnai ka air ka ba dan mano baju ye ka assembly line system kan ba way unong tray utre tanga kawai ke benta an penmi kamstet bat tador. Kekar ba mensua ka simpor kat ar kenta banshna menta pat kan sim tang kendai pulai minit. Ka model T kala long ka wall mo sol kar taki bon snem. U Ford ulalong u millionaire kata kapor. Henry ka don ka dark side halendet jongka. U Ford ulong stubborn bat long sarong u kentaj yaki idea tmai kentaj yaki jingkela u kentaj ban upgrade ya ka model T wat haba ka pertai ka kala. Kinong nyale jongka ka GM Crystal ka tam kala ya ka Ford. Ka jingde ka Ford kala klem ki dealer ki bitar. Ka factory kala shutdown. Ki breu ki le keren biang tarai ka Ford menta kala kut. Ka empayar jong u Henry kala yap. U breu basnai ki kar balong affordable menta ulo duno ya ka company le jong. Henry ka balong emotional ka jia halendat jong kane. Uksiu jong u Henry Ford. U Henry Ford tu u shimti ya ka company. Ulong baklan dap daki idea temai padap da kecing kermen. Upun imbiang ya ka company. Uat ki model batmai u modernize ya ka Ford. Kumta lawan ka legendary moment ka Ford Mustang. Kane ka kar kala pinki imbiang ya ka company bat kalalong yalde ka cultural icon. Bat ka company kali yang biang sachisin. Henry ka ba kampala shushu kalong. Bahaka legendary battle happening juga Ford bat ka Ferrari ka Ford kala job ya ka Ferrari kani ka jing job kala long ka story jong ka film ba paunam hagari ka bakar tingka Ford versus Ferrari ka pen ba ka Ford never back down na jing rem sha jing job na ka jing kelam sha ka jing ki imbiang ka Ford kala long ka way na ki company ba hedu ha perthei bat Henry Ford ubaki bro barok min shua ki yar kiben ulalong ubreu ba barok ka perthei menta ka burom. Kani ka story kam day tanga car company. Kadai na kabenta ka jingkermen give up but ngej but I tilot ha ka dreams wala ka pertay ka rakibeng. U Henry Ford u hikayangi
If you think you can or you think you cannot, you are always right. Namar kajing im, kajabing kalongkum ke engine bat kada not kalongkum ke peniang. Teladau Henry Ford ulak ban yang na kajing rem hadin jong kajing rem, makarmen piru pela ban le ki bakam krau ha kajing im. Bat ban yang biang secisian lada or katno ro. Kat bangin penkut ya kan ke story, kajing jai lenti ke Ford ke pen kan mawingi, ba kajing kelem bat kajing rem, kam dei ke pakot. Kadai tang kajing sedang ban ki im biang bat ban yai persya syakatong. Henry Ford approve pada kajing terang jing yo ijngai bat kajing kerman. What ke impossible ru kalong possible. Lada pis no tenat dia kan ke story, bat yo iya kador haka. Sengapa ban like, share, bat subscribe, ban support ya kan ke channel. Ka support jong pi ka I men same mingi ban man rak susu ya ki story, ki ba I men same bat badan meaning kum kane. Ku bless you and stay blessed.